Yara itrai, hallelujah, ka jingo ka buram nya ai shublai. Ngai ku blai ik epi, yawai poi baro, ha ka kerteng, ka baim, ka badan bor, ka jong trai jingi, baulang u Jesus Christ. Ka kubor, ngawan ra, ha pedeng jong pi baro jang kane ka bor. Kidon kidau, namar ba pim yok kon. Ka bangai ina pedeng jong pi pa duai ka pi kwa ban yok ki kon ngangek na pedeng jong pi ro pila duai pi pano blai pi yam pi singau si pi singau jinja pi singau kuslai pi singau ling a pi pat yok pediang ka jubab na blai kita ki kon ngaro ngadon ka mensim ka singau kiai pi bat ngala pendam hajing duai na ka banta ka jong pi ngadua yang atrai kat kini ki kong ki bom dan kun ki ai ka dau ablai kim yok pediang na me ki ki kun namar ngatip me de blai jonga uba krau uba dan bor uba la te trai don da ablai ya khamat jome baro kalong ka bala ki ai ka dau ablai bagini kong kidang ling a kidang pisa haduk mata kimpat yok pediang ye kata kajing terang kajing seliang ka jongki ban yo i teki kun kan te kun cenrang ki jongki atrai mensim ko ublai open shy yanga ko ko janga kidon kidau nga ong i pi ko ki kong basngau ling a basngau pisa kibayai ap ya kita ki kon na ublai ka jing pen shai ka jong men sim khoi ka lang ba pek kala shong kha ya ka bakat kum ka ktien jong blai kala shim ya ulok ya bakat kum ka ktien jong blai mar ka jing shong kha ka de ka jing bu jong blai ulok de ka jing ai ka jong blai kalok ka de ka jing ai ka jong blai phia shong ya ka bakat kum ka mon jong blai Henry Pim Don Kon Pitip Nam Kajing pensyai ka jong mensim khoi ublai ka bau blai udon kata ka plan ye ka jing em ka jong pi ye ka bau blai udon ka jing thmu kerpang ye ka jing em ka jong pi tengah ong ye pi kum ne wat kuslai wat snyo si wat snyo jenjar wat snyo ling a wat snyo pisah ya kita kau pitrang pisliang banyo i te ki kon ken te kon cenrang jong pi shim kum kene ka wai wat ye kata ka plan ka jong blai ka jing em jong pi wat ye kata ka jing thmu kerpang ka jong blai ye ka jing em ka jong pi bat nga ong ye pi on di pla shem ye kata pen ko ngu i la di ha kata ka plan ka jong trai pendam penrit i la di ha kata ka bo blai udon ke jing thmu kerpang na ka banta ka jong pi pitip ublai i ifi on no try usnyo bha ka jing pen ko ngo jong pi on no try usnyo bha ye ka ta ka jing pen ret ka jong pi ka ai te bam la hau blai dan ka bam la hau blai baro kilong ki bala hari namar ba uslam namar ba udon ka plan ka bakerpang ye pi udon ka jing thmu ka bakerpang ye pi ki don ru ki kentai ki por ki badang samla ki yai auria bat ki im auria ki yo ki khon ki bread ki di ki dawai ngakwa ban ong i pi ha kane ka por kane ka de kata ka pop bat ka pen singau si yo blai bat ka pen thang yo blai kane ka de kata pen mong yo blai ki babun on dikela shong kha da ka bakia shong ya sa ya ne hadin nang ta ublai khang no ye ki bakim yo khon ki yam no ablai ai khon ye ki duai ublai tenga ong i pi ha kane ka por ba menta pet ha ba pi la don ulok bat pila don ka ing kasam menta pile chong pi asa pim don khon utrai u i ye fi utrai ka jing it ka jing u ka the api
Jadi pikwa ban yok pediang tiki khun nau belai. Pan map shua kita ki pop kiba pilale. Bat plano i kita ki pop kiba pilale hau belai. Bat wat shua ka jingkala ka bamot. Kala bamot shua. Pan map shua. Hadin nang ta ondo belai ula map ki pop jompi. Pila kala ka bamot. Bu aga do onot jong pi haka man sim jong pi rai baka jing em ka jong pi ban te ka yin ka jong pi kata ka yin bau jisu un yo lot ban shen shar ka yin ka jong pi but rai ong try na kod jing mod menta ban shakriya me hadin nang ta pan ki khon na oblai ong ablai ai nga ki khon bangan yo ban psa ban sharai ki bangau bayok ban yalam niki ya kebaya dekat kum kamon ka chongne te utrai un jubab ya pi utrai un le ki kamba haka jing em ka chong pi lada phim pat kala bamot lada phim pat pan map lada phim pat phlai tiki pop ki ba phila le hau blai te utrai sneu bha ka jing pan chongi utrai sneu bha ya kata ka jing ut ke jong pi shupan henry ba ka jing em jongi utrai ya kata ka jing kwa jongo ngim shem la ai te wat sneo ye ke ne ka jing ong jonga wat sneo si wat sneo mong mar baro ngi de ki ba pop om don uba hak baro ngi long ki briu ki bambiang om don uba biang hari ngi don kam ka jing kala bamon ngi don kam ka ta ka jing suk ba oblai ngi don kam ka jing map na oblai u jisuan khnang na ka banta ka jompi u jisuan khnang na manta ke chonge bangin yo ka jing kala bamot bangin yo priang ka jing penem bangin yo ka jing suk ba oblai bangin yo ka ta ka jing thmai u ta bu don chris u long way u jing thau ba thmai lo chris u don ka jing em jompi pin long ki ba ki breu ki bala thau thmai te kene nga ong yipi kide kini ki daw ka bo try pen slam ban ip ki khon ki don ro na padeng jong pi pila shong lok pila don ka ing ka sam pi don ulok pim don khon pi tep ublai udon kata ka jing it kerpang yipi ka do nut ka jo blai kada kawa ban yo ban kedup ye fi utrai ui i ba ladu ai kerki teki khon ye fi baga jing em jong pi ba de utrai m yo ban kedup de utrai upun slam ban ai kenang ba pin jan sho blai kenang ba pin wat ika khamat jong blai kenang pin wat ika takamon jong blai kisngau tu ublai ulak te ki umat jong pi ki tuik shok trai ka jing em jong pi jan shok blai an na pila poi hai ka ja jong trai utrai yo ban kedop ye pi an utrai yo ban kedop ye pi ka do not ka chok blai ka pentengan jisu ikrapang ye pi kwa ban kedop ye pi kwa ban yo e ka jing em ka jong pi ban kedop haki syadam jong pan buri ipi hagpo kita banian ke jago kata kadau bo try islam ban ai fiki kon dengan ong ye pi ublai udon ke jing tmu ke bakar pang na ka banta ka jampi ublai udon ka plan ka ba kamba ye pi ublai udon kata ka ba ulada penkrek na ka banta ka jampi haleluya tuanya phai ka ketien jong trai u abraham kalok jeng ke de ka sara ka tengah jeng ke de ka sara temundur pi ka sara kam ju duai hatu kampan no belai kalayam ho belai kalapan no belai hari kami okun ki por ki bade biang ko ubreu kami okun hari ublai jubab mi pau no on da kala temen
on la temen Abraham pule ye kata phin lam na ka Genesis khat nyau ka khat ka khat nyau hi puli na dok ka khat ka khat san ter hadu khat nyau hadu arpelo ter pin syap ye kata ublai umi pau hau Abraham wong ba ka Sarah kan khakun ye ba bat men khat ka kerteng ka ju udai Ishak u Abraham urki usio samrki kum no ngala temen ka Sarah kala temen kadang la ban khakut usio samrki la temen la kandai pusnem kata le balai bo belai upun slam ni ka Sarah namarba udon ka jing tumu ka bakar pang yani udon ka plan ka bakampa nagamata Abraham ka Sarah pi inem now Ishak kalau ke jat dan reo ke bakarbang haleluya ye piru ko ko ublai udon ke plan ke bakamba ublai udon ke jingtumu ke bakarbang ye pi utrai u ik ye pi bar utrai udon ke jingit ke bakarbang ye pi haleluya de wat kuslai wat singosi wat singo diau habo try uslam ban jubab yipi hagane kapo to ni duai mata ka jupi try jisu ngai ngo ime men simakoi ya ka me ai ka jing shai ya ka me ai ablai ko pab e ko try jisu hapdeng jing jong ne ka por ka bakenta ngai ngo ime try ngai ngo ime blai jonga me de jisu me de blai bam ji eno bam ji rangli metip ila ka jong ki khon metip ika jing trang jing sliang ki dot not jong ki metip ko try ke jing don kham ki jong ki oh blai jonga ngai mele isnai ki mesngau snai ki blai jonga shem ka boram nga ai she me try na me blai nga pan ki ne kertem jisu amen next camp try jubab pipi ka mo jubab ka Sarah next camp piro pinyo ka jubab no try ublen de kar khoi fi nam ta ka boram ju